ki babun ki kentai bakarsian pra ngasem gide ki kentai belok kimdai ki bahasa ha ulok kini ki kentai belok kidai bajendong bah ka jengmut jeng perkat ki kwa bet tang ki kam sobha bat dei nakani kadau kawi pipiru ka sothu ya kata pen sobha tang manyo bun naki kam don jengmut sisa ban a ya ka jeng sakri ya ki siapan pahainya kala sa utoi nong pus ya kate kapus ubah kerteng ustromwel maudo sengap man pule ya kani kapus ka pen pahainya ya u om yo tiket syu na ka seng WPP takadau lasdang sakadulai ya ki bapsa khun reiru yo i ha ka Facebook bakat to kat ne ya ki riu kentai ki basyong marwei bat ki support bhai ya ka WPP unsa kumen bat pus pathar dakum ne